Haka Jingjia Aksiden ka Samla kala du no sendon yala ka jong ka jing im. Hadian ba ka altu ka baki shong kala lej bantinra na dian ka trok. Ka badang yaj hasurok NH in Riu Umsning bypass ka bahab ha ka shnong lum umpi Ribhoi district. Kat kum ka jingte balayo lum na ki pulit laong bakani ka jingjia kala jia ha ka miet jong ka khatway tarik yayong ha ka por kumba khatway baje ay min miet. Ha ka ba ka altu ka badon ni number OR North R AG Nyopra North South balanya ada ucirup el nonglaj ar punyo snem na yoring heb maulai ringkat bat kasamla pela shisha lingser ar pusan snem na umbir laus im di boy district kidang hiar syakatha nongpo hinrei anda poi hakatei ke jaka unongnya katei ka altu ula tinra na dien jong ka trok kabadang yaj kabadon ni number ML shpo C North R Laisau hadu bakinda sakut hapo katei ka kali kipat ba ki basaki ya katei ka jingjia peringkat kibor pulit jong ka Umsning police station kilalet ban yarap sei ya unongnya katei ka altu bat pinkit marmar syo Umsning CHC kat ba ka samla phela shisha lingser kala sakut hapo katei ka kali peringkat ka jingmin saw haki binta jong ka kli bat ki pulin kilala ban sei ya katei ka samla na po katei ka kali tat hadu ban na poi ka kali khwai bat pinkit marmar syo Umsning CHC Henry ki doktor kila pinbena bakatei ka samla kala Khlad Hashen Poish Hospital bat ra no syo jaka bu medyap hanong po civil hospital hadian katei ka jingjia yu samla chirup el nonglaj banya e katei ka alto la pinkit no syo civil hospital shillong banyo ka jing sumar bakhampaka namar ka jingmin saw ka bala khamjur bat ka jing tokit halor katei ka jingjia kadang ya chakmat shushu layo jingte bru baka samla phela shisha lingser kala Khlad no hakatei ka jingjia kadei ka batrei officiate kum ka staff nurse hanong po civil hospital